Paralok baieit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Ha kane ka por nga kwah ban kren katto katne khyndiat. Te nga tip baroh baroh phi la ïohi ïa katto kawei ka khubor bad ki bun bha ki khubor lyngba ha kine ki channel news hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad phi la ïohi ruh ïa katto ka jingïasaitñia, ïa katto ka jingïataiñia jong u Bah Prestone, jong u Bah Conrad K Sangma, jong u Bah Ardent. Ïa kane ka jingïasaitñia ban wanrah ïa kane ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ka jingïakajia ha Assembly February 2026 ha ka 18 tarik u Rymphang 2026 la don ka jingïatñia kaba khluit hapoh Assembly hapdeng u Myntri Rangbah bad u Leader of Opposition u DR Mukul Sangma bad u MLA ka VPP u Ardent Basaiawmoit. Kyntu na ki seng bhalang, ki seng bhalang kum ka KSU bad ka HYC ki dang ïaid dawa ba dei ban pyntreikam mardor ïa ka ILP khnang ban ïada ïa ka hok bad ka riti dustur synshar pynrai. Kat haduh mynta ka ILP kam pat trei kam ha Meghalaya, hynrei ka jingdawa ka dang ïaid bteng bad ka sorkar jylla ka dang ïaid pyrshang ban wad ki lad ki lynti lyngba ka aiñ thymmai ban teh lakam ïa ka jingwan rung khyrdep ki briew nabar. Te nga hangne nga kwah ban kren ïa kane. Kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi em kum u Conrad K Sangma, Bah Prestone em, kine em kumba la comment ki paidbah ha ki video, ha man la ki video jong nga ba nga ïalap shaphang u Prah. Ba kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi ka dei ka sorkar ïeit mynder ri. Ka dei ka sorkar ïeit dkhar. Balei ki briew Meghalaya ki jong ngi kim shaniah shuh ïa kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, dei na ka jingleh ka jong ka. Na kata ka daw ba ki briew Meghalaya ki jong ngi kim kwah shuh ban synshar kum kane ka sorkar. Hangne ka la paw pyrshah ïa kane ka jingkren jong u Bah Prestone bad u Conrad K Sangma ba ki leh pyrshah shisha. Bad shu long don bok ba dang don u Bah Ardent, lada ym don re kum une u nongmihkhmat hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi em, kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi ka la ïoh thik kumba tyllit aita tyllit moida, kumba shet ata ha dukan ïa ngi paidbah. Nga tip lypa ïa kata. Balei ki paidbah ki kwah ïa ka ILP hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, phi la tip ïa kata. Ba ki mynder ri, ba kita ki riewpei shisngi, ba kim kwah ba kin shong ba kin sah hangne hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, ki kwah ban don ïa kata ka ILP ban checking lane ban peit ïa kita ki nongbar ri. Ha. Ki nong Bangladesh kiba wan rung tuh hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, nong Assam kiba wan tuh hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, ki bun bha na ki bar jylla kiba kwah ban wan rung tuh ban wan sah hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Na kata ka daw ba ki paidbah ki kwah ïa kane ka ILP. Ngin pynim ïa la ka ri kumba la ong Bah Ardent ne kumba la ong ha ka jingrwai, pynim ka ri ha u Prah. To ngin ïatylli ha u Prah. Kumta. Hynrei kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, Conrad K Sangma, Bah Prestone, haduh mynta nang don kata ka jingtynñia ne kata ka jingïaid bteng ban ïakren shaphang kata ka jingdawa jong u Bah Ardent, ha, ïa ka jingdawa jong ka party VPP ban dawa ïa ka ILP hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Hynrei haduh mynta ka dang don kata ka jingïaid bteng. Hangne ka la paw pyrshah ïa kane ka jingkren jong u Bah Prestone bad u Conrad K Sangma ba ki leh pyrshah shisha. Bad shu long don bok ba dang don u Bah Ardent, lada ym don re kum une u nongmihkhmat hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi em, kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi ka la ïoh thik kumba tyllit aita tyllit moida, kumba shet ata ha dukan ïa ngi paidbah. Nga tip lypa ïa kata. Ki la shna ïa u puri, ki la shna u khlaiñ. Kane ka sorkar em ka la leh kumta ïa ngi paidbah. Ynda la dep ih itu jingbam ba ki dep shet em, ba ki la sdih ha ka umphniang, ki la ai ban bam ha kiei, ha ki mynder ri. Kiei kita mynder ri? Ki dei kitu ki briew kiba bam, kiba dih sha ha dukan ban bam ïa utu jingbam khlaiñ, jingbam puri. Ha, phi tip puri u dei utu ata keiñ. Kane ka sorkar em ka mut ban leh kumta, ban pynbam ïa ngi Khasi ha kiei, ha kita mynder ri, kiei kita mynder ri, ki nong Assam, Bangladesh, ani kiba wan hangtu duri jaka. Ki dei kita. Kata jingshang kren. Haba ki briew Meghalaya ka jong ngi, ki paidbah Meghalaya ka jong ngi ki la kwah ban ïoh ïa kata ka ILP, da sngewbha ban ai keiñ. Kata ka ILP ba don hapoh jylla Meghalaya jong ngi kan leh aïu? Haba u Bah Ardent la pynshai lada don kata ka ILP hapoh jylla Meghalaya jong ngi ruh, ym ka ILP kaban ïa shrut para briew, kaban ïa bat, kaban ïa teh para Khasi, ka dei kaban ïada ïa kita ki nongwan sah, ki nongwan shong hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi keiñ, kaban ïada ïa kata keiñ. Te ki paidbah ki kwah ïa kata keiñ. Kane ka sorkar shu kwah ban ïa tyllit ata, ban ïa tyllit moida, ban ïa shet sdih, ban ïa thang kynthah, ban ai bam. Ha ki nong dih wan dih sha dukan te phin long shano, ym long re kein noh. U Bah Ardent phi, Bah Ardent kyrwit beit tngang da kaba tyngeh ïa kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, nga la ïathait ban peit shisha. Haba kane ka jingsynshar em la bun tang ka ri hura. Ani ka jingïaleh sting. Ani ni ni ngat ngam ngeit shuh da lei ruh. Da long kumno kumno ruh wat da phi phet baroh shawei wei party ruh nga marwei ngan thep ïa u prah. Nga kata jingshang kren. Hooid nga la thait nga la ñiah shisha ïa kane ka jingïalam jong ka sorkar, ïa kane ka jingsynshar jong ka sorkar. Te bad nga kyrpad ïa ruh ïa phi baroh ki paidbah kitu ba ju support ha u Prah, sngewbha wat shet kylla shuh, sngewbha wat ngop shuh shawei, sngewbha wat kylla shuh ïa kata ka jingmut ka jong phi, sngewbha ban leh beit kawei ka jingmut thik ban target ha u Prah. Namar balei? Namar ba ka party Prah ka long kawei ka party kaban ïaleh pyrshah ïa kane ka sorkar, ïa ka jingïalam bakla jong sorkar. Namar balei? Namar ka party VPP ka pynsngap, ka pynshait shkor ïa ka jingkyrpad jong ki paidbah. Ki paidbah mynta ym dei shuh re ki briew ba bieit haduh katta katta, ki dei ki briew ba stad. Lada ki ïohi khyndiat ka jingbakla, la mih ka jingkynnoh, la mih ka jingkynthoh. Phi kum ki nongïalam khmat em, sngewbha ban ïalam da ka jingshong shngaiñ, da ka jingïeit ïa ki jaitbynriew Khasi ka jong ngi, da ka jingtrei hok, sngewbha ban ïalam kumta ïa la ki briew ki jong phi kum ma ngi ki nongkyrshan ïa phi. Ha, phi ki nongsynshar ïa ngi. Kumta ke ngi ki nongpynïeng ïa phi kum kita ki kyrtong, kum kita ki nongmihkhmat, ha, kum kita ki nongïalam ïa ngi kein. Kumta te nga kyrpad ïa ka party VPP ba kan long kawei ka party kaban trei hok naduh u snem 2028 em. Lada ka jop ka dei ban trei hok hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, khnang ba ki briew kin shaniah shuh shuh, ym dei shuh 100%, da ki 1 lakh percent. Bad kine ki briew kiba dang kwah ban join bom, ki dang kwah ban join NPP, kine ruh suki suki kin sa wan phai ha ka party VPP. Namar ba ka party VPP ka long kawei ka party kaba ïeit ïa ki jaitbynriew. Bunsien ba ka party VPP haba ki ong ka party ba ïeit jaitbynriew em, bunsien ka shah kynnoh ba ka dei ka party ïeit jaitbynriew. Kumno ba kynnoh, jong Bah Prestone ba kynnoh. Bun kiba kynnoh ba ki ong ani party ïeit jaitbynriew, ka pisa de kam ïa ïoh re. Ka party baduk ki ong no, impossible. Kata sha kren. No, impossible. Wat ju ïa pynmih nia da kiwei kiwei nia em, haba phim lah beit ong beit ba ngim lah shuh ban ïaleh pyrshah ïa ka party VPP, ong beit tang kumta ka la biang. Tang kumta ka la biang. Tang kumta ka la biang, ym donkam re ban ïa bun ktien, ym donkam re ban ïa bun nia. Namar balei? Namar ba ki nongsupport ki la don bha ha ka party VPP. Namar balei ki nongsupport ki don ha party VPP, phi tip? Namar balei? Namar ba party VPP em naduh mynta, phi i em, ka ïaleh pyrshah beit, ka ïarap beit ïa ki paidbah. Kumta ka phi dei ban sngewthuh ïa kata. Kata ka jingshang kren. Phi dei ban sngewthuh ïa kata paidbah.